Welcome to YouTube channel Aloysius Popang. Kublai pi baro but sachisen ngapdeng so bhai pi shau ni YouTube channel jonga Aloysius Popang. Ikong Bindas aim nakashnong Maulong Riboy District. Ila penkut no ya ka jing shong shat ngan bandus ngilan ter jong I menta ka janmet jong ka khatwai trik ujeliu arhajar arphusaw hadin bi ila lain da ka ambulance ringkat bat ka wheelchair bania kendo daladihi ya u deputy chief minister ka jala uba preston tensong ubadai ru u menteri padai kami ya ka tanat PWD roads jong ka sorkar jala la ban yo ina kilat pathai kubor ba ikong Bindas ila mi na ka office trekam jong ka secretariat da ka khmat ka ba yo bor bat pu samke bat ro hakti jong I ya ka kot kular bala thap hak envelope bila yo pediang na ka kti jong u deputy chief minister ringkat bat ki kular ba ka sorkar kan maramot no ya usrok nongpo umden sonapur hapo jong uni usnam 8000 arpusawi kumba ila dawa habakut kamen sem yale kabashlur bat kabasatar jong kani kari kontai bat ka longkmi kabalong kum kari upai ba na kabanta ka jingmantoy jong upai ba jong kadong ka than den ni barok khawai kala pen pekmat pen page score bat pen ko ngo ya ka jinglong kuman bat menti jong ka sorkar ban pek ya ka baha ka miat bat ka jingmantoy jong ki pai ba ka jala baya dei bat ka jing pen trekam hok bat biang por ya ki kam pen roy ki babon kham tam ha ka liang usurok kilanti ki sengking ki balong uthet pa bat uput lom jong ka yo ka kot bat ka roy ka par omtang ha ka jalami khalia jongi henry ha ka ri bat ka pathe barok kawai imat yamentahi ka jing bot dien ha ka jing dei bat ka jing shimkhia bat pen stat jong ka sorkar ban pen olong ya ka kam ban maramot ya uni usrok nongpo umden sonapur kumbala kular da ka sorkar lengba u deputy chief minister watlada ngem pat tip thikna ke ba kumnu ni ki ai kita ki jingkular ke bla tho ha ka kot sada bla thep po ka envelope bat ka shong ha ka jing start ba ka jing shampang jong ikong Bindas omshu ha ka jing stand ka jong MLA jong ka dong ka than kumbala kranshai shakilat pathai ko board da iba meral bonds aim hi ibadai MLA ban ongpat ban shukhen sting ne huntang baka sorkar kala kular kala biang kamla ban long namar ka sorkar mikhalia jongi bon sen hi ka he tang ka kular handre ban pen urlong daka kampat kamler tiko sorkar mikhalia wat jumalin shu ban kendo thala ya ka bor bat ka jing donkam bat ka jing dawa ka jong upat ba hakari ne ka jala sansar pat ba kum ka mikhalia bat kari India yo pau khlem ran ai khamaka to tip ba upat ba la udai tang uluk ulak ro re udon pat la ka kala bat thisen ba ula raikot udon ro ya ka bor ka baklan ban pendem ban pen ko ngo ro bat yaki phi ki bor sorkar lengba kalanti ka basong hok bat bajai jai kat kum bala product ha kriti sansar jongkari India now ni u YouTube channel jonga nga shim ya ka kabu ban ai kublai ikong Bindas aim but I ngo ro ya ublai balang ba ka jing ai man sim but ka jing ya karshan lang jong ki babon ki pat nong shong ka jala but jong ka dong ka than ri boy barok khwai ublai ula don rang kat but I bor shisha ya I nado ka sngi ka ba imi na yeng ba isdang ya ka ni ka jing ya khi jong I tat hado ba ka sorkar kala pen scam ya ka jing kular jong ka da ka jing tho kumba ilakran bat kular hanga ha ka por bangalit ban ai ka jing karsan I ha ka jaka ka ba isong sha thangan ha parking lot badon marsanda bat ka office building jong ka additional secretariat shalong to ublei ka jing sok bat ka jing ai unyai don kat bat phi kong lembat ka yeng ka sem jong phi bat ka dong ka thain bat ka jala hi barok khwai decoration bon parlok nak benta ka por ka jong pis nga ba wat klet ban like share comments bat ro ban subscribe ya YouTube channel jonga nak banta ki wei pat ki video ki ban nangwan ra sepi nak por kublai shibon